bang ko ban ong hakane ka klimat kalong ba ini i candidate jongi ilade lupa ubriu batip ya kani kakam halor ka ketien khasi bakumno ilala ban penkongo kat ya ka sarkar hangne ban ong padi ban pediang bakan long ka official language kata shwa kalade kawe ka one step forward nangta isu tho ba kade ka responsibility jong i habalong MP kamut lasyai ka kamram ka ban nungkong du ba inle kadai ban budin ya kani ka kam ban penrung ya ka ketien khasi ha ka khnit ka pra ya kata nila bangin sakhi ha ki jingkren jong i keleng sodong ha ba elect ban canvas election ha khamat upai ba ipun shaiwe bat ila kularu yong ba ngan kit khia ya kani ka kam tingin ai por hi lese kapor kan sabatai sekawai ka poin ka bakwa ban banrap hang ni kalong kani long kum ka kani ka tin khasi menta kala along ka issue election bar kum i menta kalong nakaleng ka sarkar MDA i kum ba kala asim ka bu ya kani ka subject long prasnem kala sensiar ka jala kendit benri utang menta dawan ka ba election ban ya penrung ya tin khasi ya ke ichdiul hari kini ki prasnem i ba syu thi alangai taru lajan ka ba election sasu le khore tu siasna katu ordinance ngai gumbala isu ya making hakon ukurkom na ka benta ka election ngani thu ipi katu ordinance bipuli bhai katu ordinance katu ka tin katu ordinance ko ong ban pelong ya ka tin khasi ba ka tin karukum ka official language hina puli bhai ka section hang tu kampak dei ka official language ka state kakut hakisau konro jong district samar jong district kimla pun kami ka tin khasi jing temu jong ka BPP kalong ban pha da UMP nang ne shate sha Delhi to ngile i ya i late ba Riki Sungkonro ila persang ngila yo snow ngila yo i ila ra i kita ki mat hapo ka parliament andre nga ko ban ong tang kawe ladang imdon hi ubriu ubay don kti bay sno kti bat ka party ka ba sensar ha Delhi nginum poi sano namar kata kadao ngong ba dada u candidate jungi uba DRL nong lai u job kata kemud ngalaong meneru unlong kum mau jingking na pedeng ke sarkar jela ka sarkar kemi kadao kalong ba ngingi don hapo ka NDA kata kemud ba haba ura iki issue hapo parliament ujo ubriu unlit budin hapo ki ministry de naka ministry kamot la support sa chief minister nang ni bat ka cabinet nang ni kan support ban late ban budin ba ki union minister hang tay hade hang takin ba ka sawan kata ka jingit tre rengkat lang ban pelong ban pun ulong kita ki mat ki jura johi de lumdang idon kum kata kamot kalong ka ba hakaba ilit ba Riki Sungkon ila persang hapo parliament re dalam poi hakim ministry kija kikot kisla ki mula ban budin namar balai ba imdei nakaliang ka party ka basensyar hapo ka jela lane hapo ka center deng idon kam ya ubriu bala ban lej ban kren ubriu wadon ka support naka party ka basensyar hapo jela bat naka party ka basensyar hapo Delhi kita buram i ba sang peliang te kasur ga jong i go ba ikran benta kalong ba larap ha i doktor nang lai la da ai be ya ka NPP ya ka ne ka suki ka ban perung ya ka tin khasi ya ka ichdiul kalong go balati kenal pa dengan solo dang ya de kata ka de kan yalam kan long misleading ingi pa iba kan de ka false promise at the same time namar balai habangi akran sapang ka jing perung ya ka tin khasi ya ka ichdiul ka de benya on merit kitan ki merit kitan ki parameters ke ba ka sarkar ka de ban pai te kambe tang kata ka political convenience tiladang iya de kata kelenti te kalong kumbangi mislead pun bani ki pai ba tingin haban pej ya ka merit ke bakaktian ka don ke